Kine ban leh ïa kata. Nga ai khublei ïa u Deputy Commissioner ïa ka West Khasi Hills District ïa kaba u la shah ïa ngi, u la ai ïa ngi ka permission na ka bynta ban pynlong ïa kane ka lucky draw ka jong ngi. Nga ai khublei ïa u director jong ka lucky draw hangtei ha Shillong, ïa uba ma u ruh u la shah ïa ngi na ka bynta ban leh ïa kane ka bynta. Nga ai khublei khamtam eh ïa ki paidbah ïa kaba ki la wan ban sakhi, kiba la noh synñiang ïa ka group ka jong ngi na ka bynta ngin leh ïa ki kam kiba bha hapoh jong ka West Khasi Hills District ka jong ngi. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba da ka jingjai jai lane da ka jingtim briew ti Blei, sngewbha ba ngin leh ïa kane. Bad lyngba kane ka kam kaba ngi leh nangne shakhmat, ngin nang kyntiew shuh shuh ïa kane ka group ka jong ngi. Namar kane ka group ka jong ngi ngi don shibun ki jingthmu, ki aims and object na ka bynta ban kyntiew ïa ka kam khwai lane ban pynneh pynsah ïa ki doh um ki doh wah. Kum ki paidbah nga kyrpad hangne mynta, ka sngewbha ba ngin ïa pynneh ïa ki doh um doh wah, ïa ki pung ki jong ngi, ba ngin sumar ïa ki khnang ba kin long ki jingmyntoi na kita ki longdien ki jong ngi. Ngam kwah ban kren slem ha kane ka por. Nga kyrpad ïa i Bah Bah Kynjai bad i Bah Marwein, T Marwein, ba kin sa pynbna ïa ki kyndon kumno ba ngin pynleh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, nga ai khublei ïa ki senior mo ki paidbah kiba la wan sakhi ha kane ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. To khublei shibun, nga hap pyntip. Ïa ruh ha kajuh ka por i kynum jong nga mo. Ngi ïa dei shi kynum ba dei ba hep ba ngi ju trei ban kyntiew ïa ki samla. Ha kynmaw ha ki por ba ngi dang ïa samla para ma ngi ba hep i put referee. Naduh ba sdang ba ngi shna ïa kane ka madan, dei ba hep iba long khmat na ka bynta kane ka madan ban ïoh ruh ïa ban pynbeit pynbiang haduh mynta. Dei ruh i nongshong shnong mynshuwa, hynrei da ka jingïalam lynti na U Blei ngi ïalam ruh sha kawei ka shnong. Te mynta ruh ngi kheiñ kum u nongshong shnong jong kane Nongstoiñ. Wat la ym don shuh hangne, hynrei ngi nang kheiñ ïa i kum uta u rangbah ba ai buit ba ai bor bad ba ju kyntiew ïa ki khun samla hangne hapoh New Nongstoiñ bad hangne hapoh West Khasi Hills. Te khublei shibun kynum Purten ba phi la ai kito ki kyntien ai khublei bad kyntien pynshai na ka bynta ki paidbah. Te sngap noh ki kyndon. Wei, ki long kumne. Mynta ngin pynleh beit ïa kane ka lucky draw ha khmat jong phi. Da kaba ngin theh ïa kine ki slip ha kane ka jaiñkri kaba ngi la pynkhreh. Kaba ngin hap ban khot, ki volunteer ki hap ban khot ïa kino kino iwei na pdeng jong phi ki paidbah, mano ban wan shim ïa iwei haduh ba saw ïa ki tiket na kane ka song, katkum ka jingpynbna jong ngi. Ynda phi la wan, ngin sa tap ïa ki khmat jong kitei ki nongpynshim ïa utei u slip. Bad ngin hap ban pharah ïa ki kti shajrong khnang ba kan ym don kano kano ka jingshah kharoi sniew lyngba jong phi ki paidbah. Hadien ba la shim ïa ka tiket lucky draw na kane ka song Kynjri, u hap ban pule lada u nang ban pule ïa kitei ki nambar. Iwei ter ter haduh ba kut jong utei u nambar uba don ha katei ka slip. Te kane ka dei ka jingpynïaid barabor jong ngi ïa ka lucky draw. Bad ynda ngi la pynbna nangne, ngin pynbna lang da ka Khasi bad da ka phareng ïa u nambar. Hadien kata, lada u don u nambar phone ha katei ka slip, ngin sa phone ïa u uba tei u nambar uba don ha kane ka slip lucky draw. Bad ngin sa pynsngap ha u mouthpiece ïa katei ka jingïakren jong ngi ki nongpynïaid bad utei u trai jong katei ka phone bad jong utei u nambar tiket. Bad u hap ban wan shim lada u don hangne, u hap ban wan shim hapoh ka 5 minit. Lada u don hangne kein. Hynrei lada um don hangne, na ka liang kine ki nongpynïaid ki la rai ban ai por haduh 7 sngi 7 miet ban wan shim ïa utei, ïa katei ka prize. Ba lada lehse uba ban shim appoint 7 sngi. Ki nongpynïaid ki la rai ban pynïalehkai da kawei ha kano kano ka por. Tang ba kim dei shuh ban die ïa kitei ki tiket. Kane ka dei ka jingrai jong kine ki nongpynïaid ïa kaba naduh mynstep ngi la dep ban pynbeit bad i Bah Heh P Marwein. Hadien ba phi la ïoh ïa, lehse phi don hangne, hadien ba phi la ïoh ïa utei u number bad ïa katei ka prize, phin ïathuh shai na kano ka shnong, khnang ba ki paidbah kin ym sah ha ka umdum, ha ka jinglyngngoh, phi dei na ka shnong bad ka leit hangno kitei ki prize. Bad utei u nongjop u lah ban ai bai kitbok kitwiang ïa utei u nongpynshim ïa katei ka tiket lade utei u number jong phi. Bad ka prize kaba nyngkong kan dei da ka Bolero pickup brand new. Hangne phin ïohi ïa katei ka Bolero. Te don ar tylli ki auction. Mynta la thad ha ki notice ba kaba nyngkong ka dei da ka Bolero. Hynrei hangne phim ïohi ïa ka Bolero. Lane lada phim treh ïa katei ka Bolero, phi lah ban shim da ka pisa kaba long 6 lak tyngka. Kumba ong u rang, ym em salia ban ai ïa kata 6 lak tyngka ha khmat jong phi ki paidbah. Tang ba ngi kyrpad ïa kine ki social media, kine ki YouTuber, ha ka por ba utei u rangbah u shim ïa katei ka pisa, sngewbha wat nym ring video. Wat nym ring video. Namar ka pyrthei sniew mynta, ïoh kumno re kumno, ki nongbud dien kin leit bud dien haduh tnum ïing jong u. Te ngi kyrpad ïa phi ba sngewbha wat nym ring video. Ïa ka pisa ruh ngin nym ai, bad ngin ai te ngin ai hangne. Tang ba ngin ym ai pyni paidbah ïa katei ka pisa, ba heh song bha ïa katei ka pisa, la ka long ka plastik lane ka long ka kot. Te utei u nongïoh sumar bha ïa ka pisa ba phin poi suk poi saiñ ha ïing ha sem ryngkat kiba ha ïing bad kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Ka lucky draw kam da dei eh kata ka kam khalai, ngan ong ïa phi. Hynrei ka bok ka nasib ka dei kaba U Blei u la ai ha ngi uwei pa uwei. Ta, ka prize kaba ar ka long da kane ka brand new Celerio kaba dang thymmai kaba la ïeng hangne hapoh mynta. Top model kaba la biang lut na dong sha dong, top model phi la tip mo, power lut na dong sha dong. Te ki kot ki sla phin hap ban leh ma phi. Ong ngam lah ban pynshai. Pick up. Namar ka company lehse lada phim shim da ka, phim ym shim da ka kali, yn ai da ka pisa. Hynrei mynta lada phi shim da kali, lashai ka sngi yn ai da showroom. Namar lada phi shim da ka pisa mynta, lada ngi pynphai biang ha showroom lane ha company ïa katei ka kali, kim treh shuh ki company ïa katei ka kali. Te ki nongpynïaid kin bret shai ïa katei ka kali. Namar kim donkam kali te. Wat da ka trok ruh ki la don, ka bus la ka don, ym don sa tang airplane ma ki bad ka train. Hynrei ki la don lut baroh, kumba heh Pateng Biang la don lut, kumba heh P Marwein ki la don lut. Te kin leh aïu ïa katei ka kali? Te ki hap ban pynphai mo lada ki wanrah hangne. Hynrei ka company kam treh shuh ïa ka Bolero. Nga tharai kine kiba thied Bolero ki tip ïa kata, kam treh shuh. Kine kali rit lah ban pynphai. Tang ba ki shim haduh, nga tharai haduh 30% ki shim lada ngi leit phai ka pisa ban return pisa pat ïa katei ka kali. Te dei kata ka rukom ba ym lah ban wan ban rah ïa kali haduh khmat. Te ba heh la phone ïa nga naduh mynnin ba ngim lah ban wanrah ïa ka kali, tang ym lei lei namar ba